Ka seng samlash nong Bishnapur Kench Stress haringkat bat ka seng kenthei ki bala penrem jur ya ka jingken tho ba klem shong nong rem jung ba KB nong bri bala kentho ba hapo ka shnong Bishnapur Kench Stress shimla don ki seng samla ne seng kenthei habaya krench ki lat pathai khubor uba Aaron Khongwer uba dei president ka seng samlash nong Bishnapur Kench Stress ula ong ba ka jingpripna paid ba uba KB nong bri Paula sya jiet kemurang bash nong kalong kabam day bat kabam don nong rem bat ka jing tmu jung u kalong tang bat pensung thu bakla ikipat ba nong shong shnong Tingiwan hangni bangin wan ban ai jingpen chai halor ka jingkran jong uba kibi nongbri. Tinangaliang ka seng samla Bishnapur Kench Stress ka penbrapat ba ba halor uba kibi nongbri ba ulakam ba ulasha jet kumbu rang basnong ka Bishnapur Kench Stress kalong kabam day bat ka bakam don nongrem baka jing tmu jong u kalong tang ban pensung thu bajalam bat bakala yikipai nong shong shnong Bishnapur Kench Stress ka jingkam jong uba kibi nongbri ka penlong dorbar banjit rang basnong kalong ka bakala hadu kata-kata namar ba kilapan jingbet na usiem ka himamaliam Hendrai namar na kadaw ka jingpang klam COVID-19 usiem ka himamaliam ula pha shaki da ka jingtho ban mana yiki ban nom penlong dorbar shnong namar umla banyalum pait ba na kadaw jong ka klam ka basmolingo kalong bahadian ba kilayo ka shithi ban nom penlong ya ka dorbar Hendrai kilayat persya penban ya ka hukum jong usiem bat ki khot ya ka jingelang ka tu ka ningon ka ba khamsngo ardatin kalong Baha kaju kasni, kaju katare, kaju kapor, kaju upay naka 19 South Constituency, kilailum bala pentip do MLA badan buram jungi bunsam pisa skim syakipait ba. Kani kabo ingi upay nong shong shnong Bishnapur Kench Stress bakumno anjit rangba shnong da kibreo jongka 19 South Constituency baro kawai. Kani kapau syai bakadon KK Shalendar. Kumbau ong uba kibi nongbri baulayo hukum da kaktin na usiem banlom jingelang hakisau kentoy jongga dong ngaku mu president ka seng samla Bishnapur Kench Stress ngasukwa banbo tangkawe ka jingkeli ya uba kibi nongbri batrai ba phiru phiri ubri belanang belastan nei tika juja sa baphin shim permission na kanoko office ba kin ai phi da ka permission verbally lani da ka bashu ong tang da khtin klem ka jing tho sakawing ko ban pintep pa ba yakani ka jing khot jing yalang jong kisau kan to jong kashnong tingi kum ka seng samla nilai kundu usiem ban pan jing shai lor kani haka khat artarek banai masau arjab afuwe sin sajan layo ikinutas bas pensapreng hashnong ba i eswet imde shu irang bashnong Tiha ka khatsau tarek banai basa arja arphuwe kaseng samla rengkat lang bakaseng kenthei Bishnapur Kench Stress kalit panjing shai shayeng siem himamaliam ban penshai shphang kasana jong iba eswet bakala kut neem haka khandu tarek banai basa arja arphuwe lengba ka shitina upayem ka himamaliam ula penshai ngi daka bajuba be kishthi jongi bat kalong kumni harum Baya ka dorkas jong uba mutian bat kiwi banjit dorbar thamai omnom sha banamar ka jingki ustat uknyang jingpang COVID-19 ha kajalla ka jongi bat omnom sha palat ya ka sanpho na ka shispa banyelum pat ba baya ka dorbar thamai on sange no shwa kasana jong iba eswet kalakut no ka ba kata bat kabalai namar kata ka dorbar siem himamaliam kalathong iba wanbak dingdo kumu acting rang basnong banshim ti shipori ka kam Tad hadu benda penmi ya ka hukum da kumuipan. Katu ba ong itu iba kibi nong bring ko an pensyai lor kani ba yong ba katu kadek ka viral WhatsApp. Jingsi sya kam dei ka viral WhatsApp kadek ka shithi ngan sap IP berkhoi ben kadek ka shithi na usiem. Ba upensyai ba dei ban khot dorbar. Kam dei ka viral WhatsApp. Ni kum ka seng samna seng kenthai bat kipai nong shong shnong ni sngolingo ba uba kibi nong bri ukamel dia balajit ya udah upai nong shong shnong kadba mangi kum ka seng samla seng kenthei bat kiba bon pa ni khlam poi shakata ka jingelang bala penlong bi ain daki namar bangi ka seng samla Bishnapur Kench Stress ngayo preng da ka shithi
bala pha na ka office jong usim hima melim bala pensange shwa shipor ya ka kamje drang ba snong kad hadu ban on pentep da kumui pan ka bai dei ba ka court order ngambol ban pensai du phangkane ba yong ba la rai job yi ya iba kibi nong bri ka bai dei ba court order kila misinterpret na yalam bakla ya ka da ka ba penso tho bakla shi pai nong snong ba kala ka court kala rai job iki Henry kani kamlong satya ka bashisha bat ka court kala refer ne pha kala shaka office jong u CM ka hima malim ban pen bai ka kam bade ka bai dei ka kam dorbar shnong Bishnupur ken distress ka kwaru ban pen shai sa koi ba wong ba umdon seng samla ne seng ken thei nga kwa ban pen shai halor kane ba man usnem ka seng samla ka jupenlong ka jingpun khoj shnong ha ka shnong Bishnupur ken distress ban Dangshen men unius nam balale ngirang pen khoi ka shnon lengba da ka seng samla ka khat praterik banai bakat arjar ar huwe bat ka turu ngile da ka order mengi pan permission da ka DC ka turu ka da ai da ka shithi ngi mengi pen khoi mengi tambah satya kim yo i kata tinga karpa yu ba nongbri ne no ru ki bakin tip shoy ka jing shisha ne le shoy ya la ki homework Shwa bakin kren nekin tosh phang ka seng samla bat ka seng samla ru ka ju trading card bet bakan trade ru nu rong ba shno bala jet hi de upai jong ka nong shong shno jong ka shno Bishnupur ken distress ka seng samla ka kren shai kedar bakam don ne sha shilyang shano ru bat ka karpa ru yeno brio shimen neki group balada don kano ka jing so tho bakala bakan wan chakhman kan ya kran da kaktin sultanat ban on shulet that saka pathai lemba kilat pathai kubor ni wan na kan ga sni mde ban ya kawang khte ino mde ban ya kran sniu ye ino ndingi wan ban karpat ya kinu ginong song snong ba shwa bakin wan saka pathai kubor ne ban that ya ke long yeng long sem ai bangi kum chieng ni deh keren su ha kayeng ka sem jong kane ka kamien mdi ka bangin sya that namar ba ban sya that ni that hi ka buram jong om ya ki bei pat ni that ka jinglong yeng jong abang ngim dan ha kayeng pen pek berbor wat si kime si kon ne si para si yu kidon ki jingya huri hura ndrei nyele hi ban pen bek hala yeng sya la damla te ngile sau kunyi ne ngile chene sya tai tang bakat bangidang ilahi kum ini kam ibarat ngide sya begini syong mengi kum kawai ka dorbar kum kawai ka yem ba ngi ngine penbek jayu balik kalong ne don bayalam bakla mo yangi ne yapi tong ngine penbek nomor ngine syong suk syong san nomor tang da ka komle komne la shay ka snong ka syupat ka syu long kalong ba sosi dengan su batai ngai pi bon baki kumentan bla batai presiden seng samlai vice president juga seng long kemi mo ngasu kwa ben keli ya iba nong brima iong bakim dan seng samla kim dan ki long kemi ki yu hakapor jong kane ka khlam ha bakapor bajure lana i dei ibrio ibasngo ya tak sinong basngo bad long beri bukit kia ban pek ya kata sinong katau dah hakapor katu ka klam ka badang jure shano ija kan sisin ru imjuan ni sya Bishnupur ne inlek si yang ki beri ban keli de mengi ka sinong ki seng samla ki long keme ki doktor ki nong tre jo ki dispensary ki member jong ka sinong bat ki member jong ka CCMT ngiat bat met bat step nganoi pi ngi dei mengi ki balek ban pen so tho ye ki pai ba kum ba ka pha ka government ngi lek door to door bangin pen so tho yo tau injection covid te nga kli ba ayu nong briu la de briu benang ba start te kum no kan haba pia permission na ka disingi ban hole ka ta meeting ndai CM pada ulapan khang ulapan sange ya kata number 1 number 2 kumno ba 50% jong ka sinong kan thung
nekan jid ya orang basnong nam taki 100% jong kasinong borokoi tanga keli judong ke julong wa ta lada ki penvote kini 50% ta mu ka constitutional right jong ki ka fundamental right jong ki kila do no 50%. Dah habang ila ikan ke election kadi long fair and square. Baru way unong sinong jong ka bisupur ken jistri ne kan ono ka kadong kidai banwan thap hi la kabut. Mendai bakin ong ba tangsan 4% nes 30%. But haka tu opor nganong ipi ba kadang jur ba ka covid ba idisi ru ai ba only 50% attendance. But kum kan hi la tho ang neru. Nau si imru but kidon ki iu ki order tengah ngalengok kan but sakawai bak ki alam bakla ya ka kot baki ong bala ai rai job i kata kadi ka bakla lalong kum contempt of court then one way bla pentok ya ka kot ngaroi fi ka klem rai job yang ni ne yaki ngilingi klem rai ai ki semua nak kabaning kong ngaku aban clarify kata complain ni klem complain ni siya muslim ka kesu ni klem ni ai mangi siya ka high court kidi maki mo ngiling so thu ba ngidon ka position ka bade ka bu ai muslim ni ai ka hok bangin niu ha ka por kum ka klam ngimla bangin su yo rat ya ka government order ngin nginum perkhat ye kini ki jaj ya ki breu mo ki ba syong hasnong bangin sula ba taman yo long ram hasnong ngi perkhat ba haba kadisi la perkhat ba ki ai kat tu ngiru ngilan ta te mentah ya ka high court la ong ba la penjob i peni kan kata ka order la penrem ru yang ngi la de ban ai copy ka court ndika klem ai kiru nga thar kimi kisu mudur just speculate ba ki ai ndika jing uyu kalai ba na ka high court ki pha show sim bat ki ong bishari mopi namar kadi ka subject yapi ka high court ka klem penrai rem ne penrai job yano ino ne ka pha biang ya tu ka case shaus im ba un yuhi de la dia nadu usam khandai spa khandai punriu gala seng ya gani keseng ganthe nadu kitu ki por hingi yetre kam sjong mayiru itu bha kata bengi ke don keseng ganthe kumnu i ong ba kam don seng ganthe te bangi te lang rangka do bagador bar snong ba urang ba snong bat u ba kiseng sam lagi kanu pokhar kitip lut haka snong ru te kapngi pendam jur ye gedi ai ba nongbri ba iong ba haka jingyap jing ba ex rompa snong im don lang hande nado kesengi bayap ni don lang bat hadu kesengi badadap ya kamet ru nang tai la ai ka condolence message na liang jong ki bahayeng te tangi pendam jur i namar wat pen sutu baklaru ye ki pai ba kerpat ye i badala isu tu baik kuat menteri bakasnong sepawan syakamat ni treilang umdai bansuya that ne banyak keren hang ni